khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Lamphrang Blah uba dei u kyrtong ka NPP ha ki election shiteng samoi na Mawphlang constituency, uba dei ruh u MDC ka thaiñ, u la kubur ba u Bah Kennedy Khyriem uba dei u kyrtong na ka seng Congress bad MLA barim ka Mawphlang un sa rung noh sha ka seng NPP hadien ba la dep ïa pynbeit lut. U la ïathuh ba la buh ha ka 26 tarik mynta u bnai ban pdiang burom ïa u Bah Kennedy Khyriem ha Mawphlang na ka bynta ban wanrah jingjop ïa ka NPP ha u snem 2023. Ba ngi kwah ban ïakren bad phi ha kine ki sngi ka la mih khubor ba i Bah Kennedy Khyriem iba dei kyrtong ba ïakhun pyrshah bad phi last election. Te mynta ngi ong ba in rung noh sha ka NPP. Phi lah ban ïathuh ïa ngi lano phin pdiang burom ïa i? Ka dei ka jingshisha ba i Bah Kennedy in rung noh sha ka NPP. Te hooid ka don ka jingpynshlur na liang party, bad na jingpynshlur na liang ki nongkyrshan jong i Bah Kennedy bad ki jong ngi ruh kumjuh. Te ngi angnud ba ngin poi sha ka thong 2023. Te kumba ka long hooid nga bad i Bah Kennedy ju trei lang sha Congress. Te hynrei ka wan tu election nga la mih ba ngi leh. Te ka vote ka long kumto, nga ïoh 5000 tam, Bah Kennedy ïoh 9000 duna. Te namar hadien, hooid kumba ka long hadien election te ki nongkyrshan jong nga bad nongkyrshan Bah Kennedy ngi dei juh hi, ngi ïajan ngi ïasnoh. Te la shong ka don ka jingpynsngew nangne nangtai ka poi sha ka shkor jong ka party, na party ki pynsngew ba ïa jingwan jong Bah Kennedy. Te nga ba ïohsngew ïa kata nga la shong bad ki para nongtreilang hapoh party. Hadien ba la shong te ki la mynjur ban pdiang ïa ban ki pdiang sngewbha ïa jingwan rung jong Bah Kennedy. Ba hadien nangtu ngi la shong na liang jong ki nongkitkam jong ka NPP block na Mawphlang, MC na Mawphlang, ngi la shong ha ka 5 tarik jong uto u bnai ba ngi la poi sha ka jingsuk jingmut. Ha kaba ngi la ïa mynjur ba ïa pdiang ïa jingwan rung jong Bah Kennedy sha party NPP. Te ngi kumba ka long ngi hap ban shong katba ki ban pynbeit ka sngi ban ba in rung ma i. Te la ïa buh ha ka 26 tarik, te kata ngi hap ban confirm na ki heh jong party bad ha sngi ba rung Bah Kennedy kwah in don lang na liang ki nongïalam jong national bad jong ka state kumjuh. Te kane ka long ka dang long ka jingpynshai na liang jong ngi. Te trai ngin sa pyntip ba dei ka nam tang ka sngi ban buh ban rung Bah Kennedy sha party. Ha kaei ka jaka? Ngin hap ban pynbeit ka dei hapoh Mawphlang constituency, ka ban long phi ka jaka. Ka lah ban long ha Mawphlang ruh, Mawphlang ruh ka mo, ka Mawphlang ruh ka Mawphlang constituency. Te kata ruh ngi hap ïakren ïa ki nongshai shnong, ki nongshai hima bad ki mo, ki ka jaka ki don hap ïa consult ki nongshai shnong jong ka shnong bad ki jong ka hima ruh. Te phin, mut na ka liang jong phi, phi la pdiang, phin pdiang sngewbha da ka mut long ba balei phi mut aiti noh hano ma phi? Em, ka jingong ban aiti kam dei kata. Namar ba ka tiket pun sini ka wan da ka dei ka recommendation na ka block lyngba ki office bearer jong ki, ngi don ki polling station committee, ngi don ki block Congress committee, sorry, ka block committee, NPP block committee. Te ba kata ruh ka wan ba ki nongkyrshan, ki ba kyrshan party, ki pynsngew ïa ki nongkitkam sa mention ïa kata. Te kam dei ba man aiti ma mo. Te long nga Te dei nga pdiang ïa ka rai kaba rai ki nongpynshai. Si na Mawphlang, ngi la shong ha ka 5 tarik jong uto u bnai ba ngi la poi sha ka jingsuk jingmut. Ha kaba ngi la ïa mynjur ïa pdiang ïa jingwan rung jong Bah Kennedy sha party NPP. Te ngi kumba ka long ngi hap ban shong katto katne ban pynbeit ka sngi ban rung ma ngi. Te la ïa buh ha ka 27 tarik, te kata ngi hap ban confirm na ki heh jong party bad ha sngi ba rung Bah Kennedy kwah ban don lang na ki nongïalam jong national bad jong ka state kumjuh. Te kane ka long ka dang long ka jingpher ka jong ngi. Te trai ngin sa pyntip ba dei ka nam tang ka sngi ban buh ban rung Bah Kennedy sha party. Ha kaei ka jaka? Ngin hap ban pynbeit ka dei hapoh Mawphlang constituency, kumba long phi ka jaka. Ka lah ban long ha Mawphlang ruh, mat Mawphlang ruh ka mo, ka Mawphlang ruh ka Mawphlang constituency. Te kata ruh ngi hap ïakren ïa ki nongshai shnong, ki nongshai hima bad ki mo, ki ka jaka ki don hap ïa consult ki nongshai shnong jong ka shnong bad ki jong ka hima ruh. Te phin, mut na ka liang jong phi, phi la pdiang, phin sngewbha da ka mut long ba balei phi mut aiti noh hano mo phi? Em, ka jingong ban aiti kam dei kata. Namar ba ka tiket pun sini ka wan da ka, ka dei ka recommendation na ka block lyngba ki office bearer jong ki, ngi don ki polling station committee, ngi don ki block congress committee, sorry, ka block committee, NPP block committee. Te ba kata ruh ka wan ba ki nongkyrshan, ki ba kyrshan party, ki pynsngew ïa ka kam, ïa ka kam sa mention ïa kata. Te kam dei ba wan aiti ma mo. Te te long nga, ïa dei nga pdiang ïa ka rai, ba rai ki nongkyrshan. Ha kine ki sngi ki bun ki MLA ne ki MDC ne ki MLA barim ruh ki la mih lut, khamtam Waheh mo, ba phi ïa ïeit bha. Waheh to por ba phi mih phi na Congress u sih. Te mynta ba dei mih sa Waheh. Te kaei ka jong i, balei baroh ki baroh ki mih noh na Congress? Te tong ka te ngi long ke ka te si ka jingim jong ki ba la mih Congress ka long ba namar ba ngi ïohi to tang ki la mih te 12 ngut shuwa mo. Te mynta don ki san ngut ki MLA ka Congress ne ki tur kim shym la don shuh party Congress. Bad kumba long tam don MLA shuh ha kane ka party. Te nga tharai kito kiba mut ban contest ïa ka election 2023, kiba lehse ka Congress la shitom ba kan long ba long mynshuwa. Te kata ki ïa phai noh sha ki party kiba ha khmat, ba ïa shakhmat mo. Te kumba long iba SDM noh hoi namar nga mih na ka ïa don lang mynshuwa, te nga mih noh ha ka by election. Te ha jingshisha ka PPP ba SDM noh i don lang bad PPP. Ïa ju tang ba nga pat ka dei mo dang nga long para ka ju i te mut ri i la don politics, i don seng party katta snem i la tip kham bha kaei kaba bha hangta ka jong i khamtam ne jong ka constituency wat nga tharai i la long nongïalam jong jylla, i ïohi ïa kaei ka jinglong jingman ka jylla ha ki por ba dang wan. Te kata dei ka jingïohi jong i. To, khublei shibun.